Ublay sabatan ya pigi para bangai bat ki paralok. Ngi sokmen ba ublay ulador kadlang bat ngi lengba kini ki jing bat ki jing kendu jongi hakini ki singi ba menta. Bat ngi kemen ba mapi pila ban yador kadlang bat ngi hakini kepor. Bat ngai nguru ublay ba ula penla ngi ban walam ya pi ya kini ke program lengba ke YouTube. Bat ngai scam ba ublay undor kadlang bat ngi kat bangi ya plut por ban mane yu hakani kesengi ni ai nguru ye pi naba pila ya lum ya kijing kisau hala kijong ki kisam jong pi ngai skam ba ku mungkin ki por ngimla ban yawan segi mane henrei pila ya lum ya kijing kisau jong pi hala kijong ki kisam jong pi bat ngi ai nguru ye ki para bangai jongi ki balawan lam ya kijing kisau jong ki sha ki no ya lam jong balang bat ngi dang yai kentu bat dang yai kerpat ye pi ba pindang yai no senyang sakam jong belai bat ublay undang ngai kerku yang ngi barok lang bat mentang ngin ya lej no skmat bat ngin ya poi no sha ka banyu pule ya ka sabo school jongi bat hang ke step ni sukmen ba I pastor la pasam in ya sam yang ngi ya ka sabo school hang ke step bat ngai skam ba ublay undor kalang bat ngi kat bangi pelut kini ke por khendiat ya ka ban pule ya ketien jong u. I used to hate the Adventists. If they had evangelistic series, I would throw stones on the roof. One day, C. Halava watched as many beautiful young ladies walked into the Adventist meetings. An idea popped into his head. I need a good wife, he thought. Maybe I can find one here. He entered the meeting and, sitting in the back, surveyed his options. One girl stood out to him, and after the meeting, he introduced himself. I didn't tell her about my bad past, and I started praying to impress her. We were married soon after, but instead of marriage and a beautiful wife fixing my problems, things got worse. C. Halavo had a criminal record which caught up to him, and after being found guilty of murder, he was placed on the most wanted list. Realizing his situation, C. Halavo fled to a remote forest. He lived here for 4 years. I was living like an animal in the woods. I had made a mess of my life and felt like there was no hope for me. Like the prodigal son who realized he had nothing to lose, C. Halavo ventured out of the forests. Knowing his family had surely abandoned him, he went to the Seventh-day Adventist Church. An elder met him and assured C. Halavo that his place was in the church and he was always welcome. These words brought a glimmer of hope to his heart. Though the church elder was very welcoming, the other members avoided me. My past began to haunt me again, and in fear, I returned to the woods. But this time, C. Halavo took something with him to the woods. A radio. This was his only connection to the outside world, and he listened eagerly to different programs. One day, he stumbled across an AWR broadcast. The words stirred his soul, and he began to fall in love with the Jesus who would forgive a sinner like him. Excited about his new friend Jesus, C. Halavo began inviting other thieves and criminals in the area to come and hear the AWR programs too. Convinced of their salvation through the blood of Jesus, C. Halavo and 15 other ex-criminals came out of the woods and were baptized into the Seventh-day Adventist Church. Together with my friends who were once thieves,
we built a church where we all worshiped together on Sabbath. Today, Sihalavo also leads out in a small group study where they listen to AWR programs and pray together. Sihalavo preaches like John the Baptist wherever he goes and is often called apostle by those who know him. AWR changed my life. Through it, I found forgiveness and hope. Rabangay, but come tam you get caught jonga sub school. Apdiang sobha ya pi baro shakajing ya pule lang ya kal nong sub school jongi haganiga step. Kal nong jongi menta katayo, kadena kal nong kabahan riu, kabaong balay badan kam ya kajing batay ya kajing to abakut. Shwa bangin ya yat shaprang, tong ya bu akajing duai. Ablay kupau jongi bahab neng shwa bangin ya puli ya nikal nong sub school go jongi. Gidwai ya kajing don rengkat ke jong mun sim bakut hab deng jongi. Ban pensyai yangi ya kakien ka bakut go jongi. Kenang bagani kajing puli ke jongi ya kal nong jongi hagani ka step kalong ka basyai. Kalong kajing kerku kajing mentoy. Na ka benta jongi iwai piwai ha ka kerteng uji su ngaduai. Amen. Tôi ni apet mentai ke dikhat kan mau. Ka balashim na ka kitab Hebrew kal nong ka bakhat wai dikhat ka bahan real. Henry klem ka jingat amla ban pensobha ya u. Namar ka dai yo tau ba wan hajan. Ban nget bau bleudon. Ban ba ulong uba ainong ya kita ki ba wat ya u. Ban puli ya ka Bible klem da don ka jingat. Kalong ka balak no Habangi puli ya ka Bible. Ngidei ban nget. Bakadai ka tien ke chong ublay. Bakadai ka jing sisya. Bala thok ya ka diki briu ke bala persat man siem jong ublay. Kalong ruk ka bama shibun ban batai bakla lani ban penyadai kelumar ya ki dikhat Bible. Tongin ya pet ya ki atli ki nuksa. Ka jingma haba ngi pen bakla pendankam bakla ya ki dikhat jong ka Bible. Ka nuksa ka beningkong Shpang ka wai ka long kami. Kabala sya no hala ujong utnga. Henry haba kala puli na ka tien jong blay. Na ka kitab Genesis ka nong kabalay dekat ka bakhatsan. Kalayo ka jing pentengan shibun. Pitip balay. Kani ka dekat ka ong. Bat ya ka jing yashun ru ngan bu apdeng jong mi bat ka taka briu. Kani ka briu kadang perkat. Bakat kum kani kedikhat ublay usabu ya kajing yasyun hapdeng jong tengah jong kabat kata kabriu kata kamut kani kabriu kadang don kajing kermen bau tengah jong ka unsawan pai pat syaka Henry ngi sautu bakani kedikhat kam syam kren syapang kani kadai tang kajing penan kam baklai kani kedikhat nangta kanuksa ka baar tong ni apet ya kanuksa ka baar Kani kanuksa ka baar pat kadai shapang uway ubriu. Ubam chu kampuli ya ka Bible jong. Henry hakaway ka step. Ulaplit klumari ya ka Bible jong. Bat ulayo puli na ka gospel matayos ka nong ka baar punyaw. Kadikot ka basan. Habang ipet ya kani kadikot. Ka ongkom ni. Habang ulabreti ya kita kisbay haka yiublay. Ulalek no. Bat ulas tien ya ladi. Kani ka kren shapang uchudas. Ubaladi no ya uchisu lai pokis by rupa. Henry hadin balalap ya kata ka pop chung. Ulalek no ban sdien ya ladi. Nangta uniu bri ulapdi biang sekawai pat kadikhat. Bat ulalap naga gospel ulakas ka nang ka shipau dekat ka balai ponyaw. Kani kedikhat ka ongkom ni ujisu namar kata ulo ong hau kilek tole mamiru kumju ni pri ulo ongkom no ngan le kombale ujuras ulo keli haladi
Yung ong tongan persyang biang sekawai ke dekat. Bat haba ula plit, ula yok pulin aga gospel wianes ke nong ke bakat lai dekat ke baat punyo. Kani ke dekat ke ong kum ni. Namar kata uci su ula ong hau. Ia ke bamen sale, tolek, kloi ru. Nadu kata kasngi uneu briu, uong ngam trek syuban pulin ya ke Bible. Bat chu pulin syu ke Bible, uong pleng ke Bible. Kabahikai yangi ban pasti yaladi. Ta mentang ya pait naga sngi kabaningkong. Sngi baningkong. Kadai sepang ke jinget baladon lopa haga jingmut. Shua bangin ya kren ya kani ka bental jong ka sngi kabaningkong. Tong ni pulin shua ikini khat. Lokas ko nong ka arpu saw. Dekat ka balai pun riu haduk ka balai pokendai. Ngini ya puliru. Dekat ke basau pusan, bat ke basau pun riu. Ngan pulih ya ka. Ti kat ba kidang ya kren ya kini ki ai ru. Uci suhi ula yang hapadeng jongki. Baru ong haki, long ka jing suk ya pi. Henry kilas ngau syirkai bat kilas syap tiang bat kilas tharai. Bagilio ir ngai. Ula kelite yaki. Balai pias ngau syap tiang. Bat namar balai. Bagi jingmot atatin kiami agidon wot chong pi tokmi yakikti jonga badi kejat jonga badai mangahi to tbayanga tokmi ru nabaka mensim kam don yakado bat kach iang kumba pia ianga bangadon ula ong ruaki kini kilong kita kiktien yaki bangala kran happy pakadai ba on pendep yaki ai baro yaki bala tho haka hukum Moses bat haki nong yatu lopa bat haki samdi syapang jonga anda kumta ulap liwang ya kicing mot jongki ya kaban syapang ya kita kicing to ula ong haki kumni lato bakala day ya ukras pansya bat ban mipat di naki nong yap hakabalai kasngi don uba sim ye ke jing tho da ka jing mot ka batli habangi puli ka Bible ni dei ban wan sia ka Bible da ka jing mot ru bat ngim dei ban don ya ka jing mot ba simet shua bangin wan sia ka Bible Henry la dangi la don lopa ka ta ka jing mot haladi nang tangi sa puli ka Bible ngin siam sibon ki jing bakla wat kisin randu ki don la ka jong ka ru kam prakhat syapang umesaya bat ka ai ka ba udai ban le da ka ba ki pensyong nong rem kat kum ka jing kmi lenti bat kat kum ka por ka jong ki ta ka dai ka jing bakla ka jong ki ka jing mut ka jing so thu ka ba khlan jong ki ka khang lat no ya ka jing so thu ka ba kham shai syapang ka de khot jong ka Bible to ngin ya pet kendiat ki ai ki kat tu kat ni ki ai ki ban khang lat yang ni ban sngo thu ya ka tien ki jong blai ka bading kong ka jing perkhat ba blai ulong uba rang uba penhiar keput bat ubam kloi ban ma ka jing khang lat ka ba ar ka jing perkhat ka perthai ka shulong hi bat don bat thau ya ka bat kani ka perthai ka ladan de ki bon spa million snem nangta ka jing perkhat bakla ka balai ka jing perkhat ba ya ka Bible la tho tang da ka jing start real mdai da ka jing persat mun siam ka jong blai han roi ngi don ka jing kular ka ba snow tanat ha hakak tin jong blai ka bangila ban siam hakak gospel Yohanes ko nong ka ba kan real khot ka ba khat lai dong ni pule ya ka ni Yohanes kan real khat lai han roi anda ulawan ma u o mun siam ka jing shisha on ya lam ya pi sha ka jing shisha paro kani ka long ka ba so tanat baladangi pendem shisha ya ka bol so thu ko jongi ya ka jing perkhat jongi sha ka jing ya lam ka jong mun siam ba khoi dai tang da kata ka bangila pan so thu shisha ya ka tien ki chung blai menta pat ngin ya poi sika sngi ka ba ar ka sngi ka ba ar ka ong ka ching pen kelak tien bat ka ching batai ka Bible
Namari ke Bible la tho ha ki lai tuli ki jat tien. Ka baningkong la tho ha ka tien Hebrew. Ya ki babun ki benta jong ka Testament barem la tho ha ka tien Hebrew. Nang ta ka maar pat ha ka tien Aramik. Ya ki katto ka ni benta jong ka Testament barem la tho ha ka tien Aramik. Kam tam la tho nakabenta ki tu ki khun Israel ki bala sya reng rau syakari Babylon ki bala kha bat penhe pensan hari Babylon ki bom so thu syu ya ka tin Hebrew ka balai ka de ka tin Greek ya ka Testament batmai la tho ha ka tin Greek hanrei ki ba bun ki bruyo ki ba em ha ka ni ka perthai ha ka ni ki sngi kim pendan kam syu ya ki ni ki tin namar kata ya ka Bible laha pantho syaki ktien ki ba bonjat laha pan kelas ki ktien ki ba bonjat ktien ki bia pher ki badan ha ka ni ka perthai ha ki ni ki sngi ya ka sam pat ka jingsta pan kela ktien bat ban batai ki khat Bible lakot hermeneutics ka ba wan ka ktien Greek hermi New York ka ba mut Yo blay Hermes trong ki Greek. Yo Hermes là nhau ba ulong unong lệch rak tiền. Lani unong kit tiền im trong ki blay. Ubadan ki jing kit kli ban pen kala ne pen so thu ik ki boru blay sigi brio. Ladangi puli nong tong karen kel nong ka bakhat a dikhat ka ba shipo pater. Ni pulis phang ka wai na ka jing ai jong men sim ka dei ka jing pen kelak tien lani ka dei ka jing batai tien nang ta ka jing batai jong ka Bible ya ki jing tho ba khoi hau yones ko nong ka ba khandai khot ka ba khanyo ka ni ka khot ka kren sha phang ka tien silum lani ka pong silum habala batai ka kani ka kien kamot palapha kumjuru habang ipuni ki kam ki apostol kanong ka bakhandai dikhot ka balai phun riu ka bakren syapang ka wai ka sunran ka badon ha jopa ka bakerteng ka Tabitha atong yatip ka ai ka jingmot chong ka ni ka tien Tabitha ka tien Tabitha kamot Dorcas kumjuru la dangi pai sya ka gospel lokas ko nong ka ba at phusau de khot ka ba at phunyo haba batai sya phang jisu ha ka testament ka ba ren la batai sya phang jisu ko mutau masaya henry namar bakani ka dei ka chingtho ka jong Moses bat ka dei na ka testament ka ba ren Nila ban so thu pa syapang Jisu tang dek ba puli ya ka testament ka barim kisenran kim syam la so thu syapang Jisu namar ba kim syam la tip ya ka jingtho ba khut kim syam la puli bha ya ka jingtho ba khut kim syam la puli bha ya ka testament ka barim kum chu ru ki chu kim ngat au Jisu dei na ka dau ba kim tip bha ya ka jingtho ba khut lani kim ngat ya ka ching thu la pa jong ka testament ka barim syapang Jisu ko mutau Mesaya menta tongin ya pai sa kasngi ka balai ka ong ka Bible bat ki dostor lani ki ching em jong ki brio ladangi puli ki kam ki apostol ko nong ka bakhan nyau khot ka bakhan rue wadu lai pu an re ngin na puli ka ni Henry ngan sia thu ya pi khnyak ya ka jing ya shem ka chong upol la pai se ethen hadin bo la sha pen sitam ben pat hadin bo la sha be na Thessaloni bat kum juru na Beria kat ba upol udang ap ya ka jing wan pai jong Silas bat Timothy na Beria ya ka man sim chong upol la pen khi bok Banyak ha ka nong ba Ethen ladap de ki blay town. Upol ulas dang banyak pen inia bat ki jiu ha ki sinagog
บัดกุมจูรุฮาปโยกัตตุกัดนี้นะกีริวคราวประคัดลานีกีริวสตาร์กีบดอนฮากันนี้กันน้องบ่ากุมกีเอปิกูรีกีได้กีน้องบูดจงเอปิกูรัสริวคราวประคัดโยบาลคากัสนำไลส์ปะสาวพเวชวาวคริสปัดอุบาลาฮิไกนึ่งกองฮาเอเชียไมนอร์ปัดหาดีนกตาอุลากันเรียโนชากันน้องบาเอเทนนังตากีดอนรุกีบานากีสต็อกส์กันนี้ก็ได้กับสกูลจงกระจิงประคัดหาประเด็นจงกีกริกบัดกุมจูรุหาประเด็นจงกระรุมยากบาลาเชมนิงกองดาวเซโนอากาศนำไลส์ปะไลโพซาวชิวาวคริสกีดันนับแดงจงกีน้องเอเธนกีบาลากันโนยาวพอลบ่อยาลับเชพังอุบเลอุบักละนามาบ่อยาลับเชพังอุจิสุบัดเชพังก็จึงมีปัจจงhaba kila kem ya upol kila ya lam ya usha ulum Rio Pakos ulum Ario Pakos ure ulum uba jrong bha uba dap teki mau siang ban nalol jong une ulum la ban yu iken yang ya kanong ba Aten ulong kum ka torespot li se ki nyawru ya ukum ulum kentang kenang bahanta kila ban kelito kitnya ya pol syapang kata ka jing hikai bakla jong upol hikai syapang jisu hikai syapang ka jing mi pachung bat kinong eten ki sngo bakani kadai ka chinya lap ka bakla kinong eten ki sotanat ban tep ban yo sngo syapang ki ki balong tmai kat bau pol uyat saudong jong kan nong ba eten usem ya kan ka jingtho hagi babun ki mau jingtep jong ki ka ba tho kom ni thau blai ya ubom yo i hau blai ubom i thu upol ong ya ki ba ukwa ban ya lap ya ki sepang utau blai uba kim i thu ublay ubala thau ya kap neng bat ya ka kendau utrai jong kap neng bat ka kendau ubam syong hagi yeng bha bala thau da ki jong ki brio ubala thau ya ukan japan rio naka wai ka sna ha u ngi em ngi ki bat ngi long de ngi long ki khon ki siu ka jong upol ukwa ban ya lap syapang uni ublay ubakla ublay uba kimpat ju itu kidan katokat ni ke bala priang ya kacing yalap jong po bat lai ngot na kita ke bala priang yau apostol Paul udai Dionysius baar udai Ario Pagas ubadairu urang ba jong kadarbar kabalai kadai ka Damaris ka Bible kadai na kabanta ki brui bat ki dustur baro namar balathau yangi baro da ka wai gasnam bat kadai ru na kabanta ki jaka baro bat kadai ru na kabanta ki jak penriu baro kamdan ka dustur kamdan ka jaka hagabaya ka Bible amla banyalap Henry tangi ki dustur ke bapen kenya ke hukum ke chong ublay ya kita ni haban i no tong ni poi menta se ka sngi ka basau ko ong ka jinglong ba pap bat ka jing hap no jongi ka jinglong ba pap bat ka jing hap no jongi kwa ban puli na ka gospel Yohanes kendai kal nong de khot ka balai phu kendai hadu sau phu we tong ni ya snap ha ya ka ni ka de khot ka long ka basau tanat ujisu la ong ti ya ka jing bishar ken nga ngalawan ha ka ni ka prothai bakita ki bom yo i kin yo i bat bakita ki ba yo i kin long no ki ba mat la kita
ki Pharisi te ki bia dan lam badu ki osngau ye kini ki ro bat ki le kali ya u ngiru ngilong te ki ba matla u Jisu lo ong haki lada phi long ki ba matla phim dan pop handrai menta phi ong ngiyo i namar kata ka pop chong phi ka sa ken kita ki bom yo i ki bau Jisu ula kren hangi ka mut i gitu ki bom patip i ka jing sisa ka mutru i ki gentle ki bom pat yo sngau shapang ka khubor jong ka jing sisa shapang ka gospel ka jong Jisu Christ handrai kita ki ba i ka mut ya ki Pharisi ki ba phla ya la di ki long ki ba tip handrai penban ki long ki ba met namar kata ki long ki ba matla kat kum ka cingkran jong Jisu ki ai ki kato kat ni ki dau ki ba khang lat yang ni ban so thu ya ka jing tho ba khu tong ni pet ya ki kato kat ni tel ni ki dau ki ba penlong yang ni ki bom so thu ya ka jing tho ba khu ka beringkong kadai na kadau jong ka pop namar ba ka pop kala pen sneu dorno ya ka jing ya dai jongi bat ublai ta kadai ka wai na ka jing khang lat ka ba ar kadai ka jing sarong ka pen jot no i ka jing long jong ubreu ka pen so start bat ka pen meng ya u na kata kadau ka jing sarong ka long ka wai na ka jing khang lat yang i ban so thu ya ka tin di jong ublai ka balai ka jing bamman ki jing mot jing perkhan jong ubreu ki la kala long bamman lut na kata kadau kalong sisa ka ba ya u ban so thu shai ya ka jing mot jong ka tin jong ublai ka ba sa ka jing syukur ya ladi ka jing atatin bat ka jing bom ko ngu la dangi don kini ki jing long kum ka jing syukur ka jing atatin bat ka jing bom ko ngu ka ni ka dei ka wei na ki jing khang lat yang ni ban so thu ya ka tin jong blai ka ba san ka jing khwan ladi ka mot habangi pediang tangi kita ki bangi so tenan wala dangi tep bagi ta ki long ki baya persya ba du blai dangi don kum kini ki ja jing long kalong ka ba pat ka ba sitam sisa yang ni ban so thu ya ka tin ki jong blai ban riu ka jing wa da bun ki riu ki ba kwa ban puli ya ka Bible tang ban wat da kim dan ka jing trang sisa ban so thu ya ka handrai ki puli ya ka tang ban wat da handrai tong in ya puli ya ka ni ka wei ki de khot ka ba so tana ba na ka tin jong blai ki jing pen pau ka nong ka ba lai de khot ka ba khan nyo ka ba ong kum ni na ba pha ong nya ka ba riu pha bat nya la pen man spa te ngam don ka jing ka du ai ru en bat pham tep pa ma pha hi phalong ka ta ka ba lanat khap bat ka ba chin jar sat bat ka ba duk bat ka ba matla bat ka ba leng khoi bun sin ngi long ha ka ni ka dor ngi so biang ya ladi ngi so start ya ladi na kata kadau ka long ka ba sitam sisa yang ni pan so thu ya ka tien jong blai ta man ta ni poi se ka ban ta ka ba khadu kata ka di ka ski ka ba san ka ba ong balai ba ka jing batai ya ka Bible ka long ka ba den kam ka jing ya dai bat ka ni na kwa ban puli na ka kitab Nehemia ka nong ka ba pra ka di khat ka ba den kong hadu ka ba lai ni puli ro ya ka khat ka ba pra padu pajba baro ulaya lom lang renti akamadan kabaladan akmat ke kerdop bat kila ong ha u Ezra nong tho ban walam ya ke kitab ka hukum Moses ya ka ba utrai ulala hukum ha ki Israel bat Ezra lingdo ulawa lam ya ke hukum hakmat upai lang shinrang bat kan thai bat baro kat kibala ban ngap da ka ba syampang hagasngi nang kong unai nyo badul puli na kata hakmat kamadan kabaladan hakmat ke kerdap nadu dang syai kata kamu nadu dang step perngap hadu siteng sni hakmat ki sinrang bat ki kentai bat kita ki bala ban sempang bat ki skor upai ba baro kila sya haga kitab ke hukum
bat kila pulih syai haka kita haka hukum mublai bat kila ai ya ka cingmat kumta bat kila sautu ya ka cing pulih hoi kani kalong ka cing pen sisya yang ni bakadan kam sisya yang ni ban batai ya ka tin jong blai bat kadan kam sisya yang ni ban sautu syai ya ka tin ki jong blai la da ngilong ki bakloi ban pen sya skor la da ngilong ki bakloi ban pendam ya la de sya ka man ka jong blai sya ka cing start ka jong blai ka ba un ai hangi dei tang kata ka ba ngila ban sempang ya ka tin jong blai ka cing kali ka badan kam ka bible ka dei ka cing kali spang ka cing pen em bat kum no ngin yo ya ka cing laj em kata kadai ka cingkeli ka bakang san ha ka bible ka tin jong blai menta tongin ya puli naga gospel Matius ko nang ba khat riu khat ka ba atun riu na ba ubriu un mentai ayu la da un yo ya ka bertai paro ba dun do no ya la ka men sim la ne ubriu un ya pli da ya la ka men sim la da ni batai ba kla ya ka bible Nyen poin syaka jing pen kot nia ka babakla am tang syapang ka subject jong ka jing pen em Henry ya ki wai de ka jing hikai jong ka bible ki ki kat to kat ni ka jing hikai babakla tongin sia pet kendiat ki kat to kat ni ki jing hikai babakla ka jing hikai syapang ka sabaton baya ka sabaton ya ka singi sabaton ka hukum ka basau la penduk no dau Yesus Kristus ta ka de ka wai na ke chi kai bakla nang ta ka ching he kai bakla ka ba ar ya phang ka bam ka di bangila ban bam ya ke ching bam bom khuoi na mar bala pen khuoi ya ki ta ka tien ki jong blai ka ching he kai bakla ka balai ka ru kam pen baptis ka ching pen baptis da ka ba shu sun wai dai ka ba u Yesus ba u he kai yang ni Hangga cing pen baptis udah pen iru ya kan nuksa. Baka dontang kawai kerukam pen baptis bat kata kadai da ka ba pengam bat kadai kerukam ka bau Jisu la pen i daladi ya kata kan nuksa. Ka basau ngim dan kam syu ban sumar hukum namar bala pen em yangi da ka jingai nak takana apostol Petrus habau kren syapang ki ba buon ki jing sotu baklai ka bible lani ka jing patai baklai ka bible da ki ba buon ki briu at Petrus lai khat san bat khan riu ka ong to pin ya nyau te ya kata ka jing ya sha slam utrai jongi bakalong ka jing pendem kumba upolru uba upara bangai ba i jongi Ula to api kat bakum kata ka jing start ya kabala ai hau. Kumbah kita siti jong u baro ru. Habau kren haki syapang kini ki ai ru. Haki baki don ki ai ru ki ba ban snow tu. Ya ki baki ta ki bom nang. Bat ki bom ne ki pen kelai. Kumbah ki le ru ya kita ki wai ki jing to. Ya kaban penjot no ya ladehi. Pun ki breu. Kebahikai bakla ya ka Bible. Pada bahikai bakla ya ka Bible. Kaya lam yang isa ka jingjot. Tong nya pet kniat shwa bangin ya penkot. Ya ka nikal nong go jongi. Ka ai ka ba penlong ya ka balang Seventh-day Adventist. Pan ya long shitli. Kidan ka to ka ni tli kimat. Ki ba kwa ban kedau. Ka ai ka ba ya te song lang. Ya ka balang Seventh-day Adventist. Kebeningkong, kadega theology. Lani ka jing hikai tong rai. Kabakan tupru ya ka kubo chong kilai angel. Ngitip balada kamdon ka jing batai ka bapek ya ka Bible. Kamla bandon ka jing yalong ka wai. Lani ka jing yalong shitli. Dena kadau ba ka jing hikai jong ka balang Seventh-day Adventist. Kadega jing hikai ka ba syai ba ka jing hikai ka bapek. Nagata kadau ka balang Seventh-day Adventist. Kadega balang kabalong shitli nangta kamat kabar kadi kaman sim jong ka jing soret ladangi donye kaman sim jong ka jing so crow kaman sim jong ka jing snowman
Nyemla ban yalong chitali, nyemla ban yalong kawai. Pat kadau kabalai, kadai kecing kloi ban ya pendam iwai pan. Lada ngia pen iwai pan, nyemla ban yalong prabangai. Habang ngapai ban ngapek, ya kita kot chong kabalang. Ngadon kecing ngai kabas kem. Lagi dikot chong kabalang jongi. Kita dikot ke bas ngoret. Kita dikot ke baya pendam iwai pan. Pat kita dikot ke bapa pediang ya kecing hikai chong kabalang. Pakadai kecing hikai. Kat kom kecing tho bakhuat. Pan penkut ya kani kecing ya pulih jongi ya kani kalnong. Ngakwa pan pulih atli kita dikot. Nak ketin chong blai. Kabadingkong nak kitab sam kalnong ka basispa khat kendai. Kita khat ka ba shispa lai phau ka ba ongkum ni ka ba pli ya ki tien chong be ka ai jing shai ka pen siam phang ya ki ba shida ka ta ka mot ka bible hi ka hikai ya ladi ka bible hi ka ba tai ya ladi ka pen so thu ya ladi ha ka long ka ba so tu na ba wat ki brui ki ba shida ching mot ki la pen so thu ya ka tin ki jong blai nangta ka khat ka ba ar pat ka ba khadu ya nes kan reu khat lai han roi ondalawan uman siam ba khuin uman siam ka jing shisha un ya lam ya pi ka jing shisha baro namar unnam kren naladi han roi ki ai ru kan bau yo snau un kren bat un pen pau happy ya ki ai ki ban sawan kalong ka ba so tanat shisha Ni hagan ka step pan so thu. Kham tam dek tang men sim ba khoi. U bala ban ya rap yangi. Ngin so thu shai. Ya ka tin ki jong blai. Bat ba ngin nam batai ba kla. Ya ka Bible. La da ni sha ya lam hau men sim jong blai. Le si pon jong ni duai. Hau blai ku pa jong yu ba ha penang ni ai ngu na ka benta ka ni ka chi puli ka pangila yo pan yu puli ha ka ni ka step. Kecing pulih nak ketin ke bakut ke jong me kumnu bangin batai ye ketin ke jong me lam da perkat lopai ta ki ke badan ha kecing mot perkat ke jong e lam da sya ba kino kecing pentot kecing penwet kecing sostat ya ladi pakin pen bakla ha ka ba batai ye ketin jong me ha ka ba so thu ye ketin ke jong me ni so thu ha ka ni ka por badai tang kecing IT ke jong ni met pat man sim syame tang da ka ba pa ni ka jing sta na me tang da ka ba ngi pendam ka mon ka jong is ka mon ka jong me tang da ka ba sha yo man sim ba khoi on pen shai on he kai ngi ka tien ka jong me ngi la ban so thu chanai ka tien ka jong me ka khu ya ka ni ka chi pulei jong ya ka ni ka step hai be ka long ka jing ka khu ka jing man toy ngi wai pe wai ha ka kertang u ji su nga duai